Tiu Yohanes uban bahasa pang ka jinglong khun ka jong uji suru. Uta uba job no thiau ya kata ka perthai. Tang uta ken uba nget bau jisu ulong khun ublai. Uta uba len no uji sumo. Uta nong ilek persa jong jisu. Ningkong Yohanes kalong ka baar ka khot ka baar phau ter ong kum nema. Hendrai ma phi don ka jing pen sle na uta uba khun bat phi tip ya ki e baro. Ngam shimla tho api na ba phim tip ya ka jing sisa. Hendrai na ba phi tip ya ka. Bat baka weiru ka balam ler kamlong na ka jing sisa. Disngap hang neu ong. Long uta ubalam ler. Lamda day uta ubalen no bau jisu ulong uta Khrist. Unie ulang uta nong ilek persya la ne U Khrist lam ler na ne antichrist kat kum ka pareng Bible pareng. Unie ulang uta nong ilek persya ya U Khrist uta ubalen no ya ukpa bad ya ukhun. Kamut iu haba ong U Khrist. Buon bangim poi ken mau ya kene. Kadang koi benta ka baki ken mau ki beriu ki ong ba uta U Khrist ude banlong ukhun jong udebet. Uji su ong kumno. Uang pi ong uta U Khrist ude ai. De mano? Ude ukhun jong no. Ki ong de ukhun jong debet. Ti uji su ong balada lada u debet u khot ya U Khrist utrai jong u. Kumno unlong khun jong u. Dai? Ti katu hang tu kapun iya ke uji su u kedau ba ude utrai jong debet kata de kawai. Kabamut ba uswa U Khrist yu debet. Ukam krau U Khrist yu debet. Bat sakawai pada uji su kedau ya ka origin jong u uang ba pi ong ba U Khrist ude ukhun jong no. Kamut uni U Khrist u habandai u khun. Ki Jisu kli te uang pi ong ba U Khrist ude wai. Ude ukhun jong no. Kabamut ba U Khrist ude bandai ukhun. Ukhun jong no. Khun jong blai. Te ba hang ni utau balam ler ba wan ba ong ba Jisu umde U Khrist. Kamut ba wan ban ong ba Jisu umde ukhun. Jong blai. Dai? Kabamut ba Jisu umde ukhun jong blai. Lada philen ba Jisu de U Khrist, philen ya ka jinglong khun ka jong Jisu. Lada pi ong ba Jisu de U Khrist, philen pa de ka jinglong khun jong u kata ro philen ba Jisu de U Khrist. Tikani kadai kawai na ki Jinghi kai kabala asuk thiet dai kumbangi tip baro kabala ngam la asuk thiet ba haki jinget kestan menta baki len ya ke jinglong khun ka jong Jisu Khrist dai teto